Ka Telecom Regulatory Authority of India lane trial kala shimkia hakabaide ka jingsha thok kibriu lang baki mobile number da kabaka disconnect ya pala arhowelak teliki mobile number bad hakju ko poro la blacklist ya shilak teliki company hakashisnam bad laong bayakani ka senjam lale bala pentip daka Ministry of Communication menen kusngi ka Telecom Regulatory Authority of India lane trial hakaba ki babun ki ba nong susnong jongkeri ki la jor bat shem ba palat ki spam numbers ki ba pendik ya ki bru bat ki ba penbet ya ki bru ki babun ki menta lang ba ki spam numbers kumta na kaliang ka trial kala kantu ya ki ba nong susnong ban download ya trial TNT apps na ki app store ban lapsai bat ban ujor ya ki nong le kambaman sosok ka trial kala perkan mau ya ki ba nong susnong bam dai ban ya tho benya ia kikot kisla kum ngebang account hakinu kinu kibriu lani ha social media namar ki paiba ki babun ki ba ujor baki leja ia ki ai ki ba kumdai banja kum ta ka trial kala pekan mauro sachisit bayaki case ba shathok lang baki phone bat internet la bonjor hau national cybercrime helpline number way kandai line not nakata kadau ki paiba ki dei ban husiar ban pikir bam dei ban sha ya lam bakla hakibriu ki bam itho ithau ladon kibriu ki bakwa jubor ban tip ya ki bang kau lane number kau jongki